Blaya pibaro ngada imarina kashnong tra jonga de na lightera bat nga priang zong bhaya piba ro shakani channel jonga lightera roots hakapor bang point ngkong hangnya friends kawai na gijing yo I kiba kem ya kikmat jonga pitep kadai kini kynroh kibala tablut daki rong daki jing draw na kijing tho bala tip kum ki graffiti ngila ban yo I ki haki kynroh jongki jaka ki babon baha wad hakan dong kan shrod ro nuksa ngila ban yo I yakini ki graffiti bala draw haru jongki lentiyat ki rel ngila ru ban chem yaki haki kynroh yeng ki bajrong ngam la modur kumno ki smart banek ki sharu shate shajrong ru pio I ki bon baha hakan ro jongki te ki jing te yeng habang apet yaki te om ya baro nga itynnad kat tu kat ni nga isi kum yakini harut kalantiya jong karel kidon pat ro kiba itynnad kum kini halantiya surok nga itynnad bagi bunrong kapan itynnad bat penchnganya kalantiya mdai tangba kawai ka basam khe galong ba ngamla bas nguthu kamod ayu kini kijing draw bat kijing tho ngala banyo I tang yaki number bat yaki dak kiba hanga unton jingbot ai kat ba kini hangne pat la kumno kidan hi kata ka jingpen wandur ka ba itynnad pet ka jingpen yakle ki rong ro ka iha baha ali ken ban nga nyala iwat yaki graffiti bapher badle se ngila ban shem yaki ba itynnad ha kynroh jongki lentiyat ne ki yen pet ini ide iwe naki nong drop graffiti iba kerteng godi pio I ipendon kamda kane kijing airong kabasukan chat wow pet kamadan ro ngas ngaukum bangayat halor kisentia bunrong anda pet na jengai te ka itynnad hi malumala bun sien pat ngila ban syamya ki graffiti ki batho tang nakidak ne ki kentien teng kidon ki kentien ki ba don jingot bat teng pat kidon ki ba ngam skuthu nuksa kum kin kidak ba he bahang ni ngam tep ki mut kum no like no batho yaki te utep oh hangne pat la tho razor high love ulong tho ula sho jingie chis pa sampun riusin imat phimo kine pat kide ki kerteng jongki number ha ka french san bat kendai kini hangne pat kilong tang kijing drodor tang ba ngami tho itha pat teng nga I kumba kide kidak mantep kijing bat jing perkhat ayu kidon kini kinong draw ha ka por ba draw yakini habang ngapit biniate kidon hi laki jong kijing itynnad namar baki bunrong unong draw unang baru ban penyade yaki rong kini pat kijing draw bapelun ngatharai unong draw upen kan mau yangi bakandon ka jingil ekai olympic haus nem arajar pusap kabanlong ha Paris hamni ha France te wat yaklet mo banyawan pet kai kawai pat kijing draw graffiti ibang hilaban syam kide kini kidur jongki lum kithem kiwa kiklaw pat kumta ter tangba kini kijing draw pat kipen I yakini ki a om kumbalong shisha ha perthai katba kane pat hangne kijing draw kalong kum ka khana tang handai ha ka bangila banyo I yaki riutemen yaki kulai yaki brio ba emha klaw kum juro yaka kuns em kaba persyang ban pedre na kinong syun kibabut dian yaka ha kani kawa ndang apit bahaya kadur khamat na jante kala itiang bha ngila ruban shem yaki graffiti cartoon jongki merat
kum uni usuri yoi. Tang ba ui dom riang bapat. Day. Ui kain bahade pat akajuk kapor. Pet ke jing he bat jing itynnad rong kan ikadukho. Ngam tarai bakadukho basisya kan itynnad kum kan ke basudro pimo. Kahe bahagi kemat ngaru kwa bane ki kemat kum ni kenang bangodub bahabrio. Kani ka graffiti jong uni ungap balasya tepat kadon ka kubor ban ayangi kibrio. Bangide ban yada yaki ban sumar ban penroy namar bakilong kibadon kamtam. Na kabenta ka jing baha kamar yang jongi. Hangne la tho do uni ubrut. Ngadon na pedeng ka jing ma bat ngala jan do jat yarap yanga. Katay yang tepat kadai kasim kabara akipisa tangba ngam tep kamod ayu. Hakani ka kynroh ngilaro ban iohi ki jingro jongki dur kemat kibrio. Ngilaro ban shem ki kartun kum ini kena. Ubrio uba iklan bat uba i dom riang baha uba i don kabor kabakrau baha. Ali ni lek pet najan ubrio ayu pat utay. Le se uday ubrio balik syutian ne ubalik sarkas. Ngapersyang mat pertoyu tang bakalok ka bae. Bat ngam ban motor pat bali udan ki kemat ki barong so udi so thani man. Kini hangne pat ki isam khe kita ki dur kemat jong ki brio. Wat lada kimbet makana ki itynnad pat. Isin dei bham dei tai kena. I kenja i syaptieng i long marwe bha shabar ye. Lamba kane ke jingro kadon ka kubor yang ikipat ba. Ngalay update balat pi ya kane ka durbah brio jong ini kena samla. Unong draw open kupen rem ya ida ki sentio kulap. Tangba ide no eipat kadon hangne hakendong hapo ke jingkie. Pioi kini pat kide kidur jong sipa sikho ni man. Kia let dom bat kia pai lendet iwe ni iwe. Imat kim dan jinga deshu nga ipang not na pet yaki. Pet te usri ro imat usngau si ilang pi. Tangba kadang don ke jing e pedang jongki. Nga itynnad bahaya kate kadur jong ite ikna. Ngan naik pet bahan nang tei na jan. Nga itynnad ya karukom draw jong tei unong draw. Ya usno jong ite ikna. Tangba ngam tip kamot ayu. Kadur kemat jong ite ke isngau sib ha. Uni hangne pat kynroh uday mini da clown. Fitip uto ayu. Uto ba ngam salya. Wat lada pi pendam no yang nga. Ngan sawan pau biang. Bye bye mini da clown. Ngan sawan pet biang ya pi. Ini pat ide i angel. Tang ba idan hapdang ki telit ding. Ipelam day. Tang ba ini i angel pat ipu samkhe. Namar ba imla banyak sengawe ke jingklut. Uni ubreu pat kynroh uikum unong yel ekai sport iman. Ngi samkhe yakini kiri kuntei. Bat baro ki ong bye bye. Kita lipstick ba bunrong kumju ro kisnyo. Yoi, kidon kirong sedia dok ke bapher. Kini pat kide ki jingdron naki kartun pi ngatharai. Tangba ima kata karukum pet jongki. Ndai. Ki iskuin ba kidur kemat namar kidan ki kemat ki bahe. Ikmbut baret, chitur baret, bat usyu bajar ngam. Lese kila bandai ki super power girl. Namba kane ki jingdro udong draw ukwa banithu yangi ba ngide ban sumar ye kamar yang jongi knang babaro minya yo ban em sok lang hangne pila banyo i ni ibreu isyong perkhat hang pedang kane klau palakir sodong pelun ye i da kidieng kimran bat kisim oh ngala banyo i kidok karu kumjuru ye kipsen
Oh pek kine artli kidur kemat ki bahye bah. Pinong dro te kinang bah bandro mo. Kene ke bastem lapan itynnad dak lain. Kat bay kene pat ke bayong lapan itynnad dak kini jingtok bria balik. Teng kini ki jingdro ki itip kum kidur basushon. Keba itynnad kalong bakidon kadur bapo samki. Kene ka jingdro dur kemat ru ka heb ha. Dei. Ka ibah brio tang bas nyubak kala kho rong no. Bad amda itynnad baki pendeng sati kemut ya ka kumni. Pimya syam kumta. Na pedeng baro ki graffiti pat ngakam itynnad ya kini. Pitip balai. Namar baki pen I ya kiri tribal kibawan nak lengka perthai. Ngatharai kini kide ki tribe na iaphi. Katba ni kinapat ide na South America. Isa bat umiokla. Imtiang hiro. Iri ya uhayang kung barik saw. Bandaday mga paramarjante ngamnor phi banit ka siya yung jong I. Kanepat kaday ka graffiti jong ikong na Afrika. Isyong kun ba anda ispongjan kum tay hakli. Ngaju itynnad makipong na kisapti bunrong. Kani kaduru ka I kum kibreo na Afrika hi. Na itynnad ya ketupia bal asya bat kini kisner jong kisim. Tang ba kadur kemat jong ipat kampen iba idon ka jingkmen. Netip bang syumbut dur mangane. Oh pet kini pat. Kidur kemat kimi na ka kynroh. Ki kampelam day na kitu kiwe ki bangil ada bioi. Namar kini ki deida ki 3D. Ki bunrong bahade. Bat baro ki pen I ki jing sngau bapher. Kum ka jing sngau si, ka jing sngau pela, ka jing sngau kemen, ka jing sngau samrkie, ka jing sngau klumar klie. Kum ta ter. Na itynnad bala ka jo ka porpat ni isamrkie bah. Wow, katay te ka best bah. Ali ngilepet na jan. Ha kanu karukom ki draw yaki. Oh, pitep nanang mut la draw yaki tang daw siap dia. Nrei day penbanda kadaw bilat. Kadon ka jingkain bakher kam jili. Nathari ki syukur kumne daktari ya kadaw bilat kat bakadang Kitriam ha banchina benya bat penwandor ha kadur jongki brio. Ndapet bahana jante kim hidur ai. Ki itang kum kidaw bilat balak pra penban. Henry ndapet na jengai pat ngila banyo iya ki jingdro bajanai jongki artis. Ha kaba ki penwandor ya artli kidur kemat jongki rio kentai. Ani ki artis jongki ni ki graffiti te ki de ki batriam bah. Ki dur kemat jongki ni ki brio ki pen I ki jing sngau jongki. Shua bangan net pai no syeng ngan pet yap biet kado ya kini ki graffiti. Bat ngas ngau ya ro hado kata-kata ya ki sap jongki ni ki artis ki badro ya kini ki dur. Kadai ki jing try ka babiang bah. Excellent job. Hadin bangayo I graffiti ki ba itynnad tenan. Kapan sengusi yang ngapat banyo I ya ki. Pitip kadai ka Pet si kani kynroh. Katu kan ki brio. Ki draw pen isi halor jong kini ki graffiti ki ba itynnad. Pet si ki klik jong kini ki brio pila dam no. Pet wat ya kani kadur kemat bahabri ru la thok penjabono. Tang ban le kumlo kalong kumta namar ba kasurok kadai ya jong baro. Bye. Saya syang suk baro. Asmo bahawat klat men subscribe ha channel jongnga like Terra Roots.